Ka Borsing Syiem Children's Home ka badai ka Jakari Kunswet hapo Maus Mai kala yok pedang ya kawai ka kali Cmrdf Suzuki Lyngba ka Bhah Chief Minister Rural Development Fund ha ka janmi jo ka khatsan trik unailur ajar arpuar nakakong Grace Mary Kharpuri ka badai ru ka MDC ka Nongsken constituency Hakajuk opor usamla jedaya raji ula syapen kup buram kerpang ba ulong ubaningkong ubala syapen he pensan hakati ke Jakari Kunswet ban pas ya ke examen SSLC nadu usnam arja khatsan bala sedang ya ketika Jakari Kunswet nakaliang upasta bare ulai thu ba ujedaya ula dap khat prasnem bat ula hab ban mi no na ketika Jakasa na markat kum ki kendon jong kani ke Jakari Kunswet ki kena kin hab ban mi no hadien bakilakot ya khat prasnem karta Upasta ulai thuru Bhah ketika Jakasa kila dan haduk khat arngut kikintai bat khat saungut kishinrang baro. Ini siukuman sibun na bentai kong. Bela ai ya kini ke kali na bentai jongi. Na bentai kita ke jadon kam bat na bentai ke lek kawan ke yat ke yeng na bentai jadon kam bagi penan kam. Akaban lek yau lek siu lek tada na bentai ke bentiet ke bang gedi na bentai kali ke home. Bat nagbentaru gajingdan kam jaga office namar ba man na benai bat man sisil lai benai bangi hap ban lei nagbenta ban pendak igi jindan kam ki kot gisla ni hap ban summit sha ka district child protection unit ke badan nasional jadi merkatan kani ke long ke jigerku Nagbenta jongi kung ko hom kulay sibon kom ya gani ka jingna snyang ka jangpi ngay skem bagani ka long ka jing sedang jong ka jingna snyang jangpi nagbenta jongi ngadap daga jing kaman bangangai baki kon ki jongi ki badan hakani ka children's home ba nadu menta kasni pinyo le sema ya ka jing sok habede bakaya ke yang ka jangpi bat kam tam habede bat yu ki kam bat na bentai ki nong penya jong kan ka children's home dia ngam dali ai banong ndai tangkawe ngangai be ba kum ki bangin ublei unumi no shisha ngai janga phi ki kon jangi ru ublei unumi no undon rin kan bat phi ikong ru bu i ki jing duai na benta jong phi bamdi tang kan ka children's home kan ka home ka bangi don benta kan ma kan ka wei ka bangi children benta ba but kunju ru jong ka hapo jayao ang tei ka children su jong ki kanthei jong ka KGP ang tei ko jayao apo mau ngap keleng te bat ngangai buble ngai ba jui no bat ngaru ngalong banong ipi hakani ka sngi ba phimde banlong ki badu jingkermen ba ka ktil buble ru kala kren khamtama ba philam na ka chithi ka jong u Jacob na ka linong ka ba kabadingkong kadukhat kaba arpunyo kabong ni kajinong rublay kaba small but batingit hakmat ublay baduk pa kalong kaniken ban kmi yaki konswet bat ki riu kanthai hakajin shitom jongki but ban aino iladi uba klem tobria na kani ka jong ka perthai kide ke ba ni nilam na ka khtian ka jong blei ba ni tip biru ba ublei udon rin ka be bat phi phimde man smo de se bamdan mano philong ki badan bong ka ba phidon I pastor kinong penya kinong pe kinong sumare phi brohan ba ri kong ru inai man se me phi ba philong ki batib sngi ki batib riu ki batib blei bat ba phinken mau yu blei habaro kiliang bat nganget ba ki bapenya hangi ru kinong shisha kita ki balai board blei bat nganget hiru kilayo kata ka board ka baphala na mar ba kamde ka basuk ka banong ban hap ban ri ban sumar kat ni kum ki kemeru teng indon kon alut laingut ru kamde ka basuk mo ngali sangut ki kon te kamde ka basuk ka banyalam nindi ki kon kalong ka bae tenreng asungu shisha ba kani ka children's home kala ai ka jig sumar ka Bhah tinga kidbok kedwang ru i kinong penya jo ka children's home naru I pastor bat baro kha ibe benta don benta lang
ba ublei undan rengkat sishabat pi undang ai bor ya pi undang ai buit ya pi ba pindang la ban pen he pen san yakini ki kon ki jongi